khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Director ka tnat Meghalaya Tourism Development Corporation u Bah Alan West Kharkongor u la ong ba ka jingkhang ïa ka ïaid ka ïeng jong ki kali lyngba ka jingkieng Umiam naduh ka 16 haduh ka 26 tarik u Rymphang 2024 kan ktah shikatdei eh ïa ki paidbah kiba ju pyndonkam ïa kato ka lynti. Bad ym tang kata, ka jingkhang ïa ki kali ban ïaid lyngba ka jingkieng Umiam kan ktah ruh ïa ka jingwan poi jong ki paidbah sha ka tamasa jong ka Monolith Festival kaban sa long hapoh ka jylla. Shuh shuh haba ïakren bad ki lad pathai khubor, na ka liang u Bah Alan u la pyntip ba kum ka Coordination Committee jong ka Monolith Festival 2024, ha kaba ïadei bad kane ka tamasa, na ka liang ka komiti ka la rai ban pynkynriah noh ïa ki tarik, namar kumba la pynbeit ïa kane ka tamasa yn pynlong naduh ka 22 tarik haduh ka 24 tarik jong u bnai Rymphang, ha kaba la rai ban pynkynriah noh sha ka 7 haduh 9 tarik u Lber 2024. Namar kumba la tip ba naduh lashai ka sngi ka 14 tarik u Rymphang 2024 kan sdang noh ka dorbar mang tyngka jong ka sorkar jylla, kumta ka kwah ban pynkynriah shuwa ïa ka tarik na ka bynta ka jingleh kmen ïa kane ka tamasa. U Bah Alan u la ong ruh ba sa kawei kaba ki briew ki sngew ka dei nalor ba ka la dei lypa ki tarik shuwa ban kut bnai, kumta kan kham shem jingeh ïa ki paidbah ban ïadon lang, namar ba ki skul ruh ki la sdang ban plie bad kiwei kiwei pat ki daw ki bym lah ban kiar. U la bynrap ruh da kaba ong ba ka jingpyrkhat ha kaba ïadei bad ka jingpynkynriah tarik ïa kane ka tamasa, khnang ba kan long ka jingmyntoi ïa ki paidbah kiba la shim ïa ki stall na ka bynta ban pyninam ïa ki tiar ki tar bad ki jingbam kiba bun jait lyngba ka jingïawan ïashim bynta shongshit jong ki paidbah. Te mynne ka sngi la shim ïa ka rai ban pynkynriah noh ïa kane ka tarik na ka 22, 23 bad 24 jong mynta u bnai sha ka 7, 8, 9 tarik jong u bnai Lber, bnai ban wan. Te ka daw ka dei ba ki don ki daw kiba ym lah kiar ïa kiba na ka liang ka sorkar jylla, lyngba ka tnat Tourism Department ki la ai jingmut suggestion ban kynriah noh ïa ki tarik. Namar ym shai bha ki daw ba ngi ïoh na ka department, namar katkum ka jingsngewthuh jong nga hi ka dei kata ka jingkieng te hapoh dam kaba repair mynta, kin khang naduh ka 16 haduh ka 26. Te phin ïa peit bha long ngim kwah ba kin wan shiliang ki briew. Te khamtam dei ba kane ka festival kaban long hadien mynta 6 snem, 7 snem. Mynta ka jingkwah ba ki tourist kin wan ban sakhi ïa ka festival. Te lada kim lah ban wan shiliang ba kata. Mynta ka jingkhang naduh ka 16, nga ïohsngew haduh ka 26. Te lada khang ba ka ktah bha ïa ka dei ka wan ïa ki briew. Ba lah ban ktah ïa ka turnout jong ki briew ha ka Monolith Festival. Khamtam ka don ka jingkwah ba kyrpang mynta ba ki briew kiba nabar kin wan. Khamtam ki nongjuh kai pyrthei lane ki tourist ki wan napoh Assam. Kaba ar ka long ba kito ki sngi ka dei ka don ka budget session ruh. Te sorkar ka sien na ka daw ruh ka kwah ban kiar noh ïa kito ki tarik. Bad lehse kaba lai ka lah ban long don ka jingsngew ba dei ka kut bnai. Te ha kito ki phin peit phai shadien naduh ka Christmas mo. Ka Christmas, ka New Year, ki dei ki por sngewbha. Nangta ki briew ki la pynlut pisa mo. Then ha kajuh ka por kin lap ruh ba kane u bnai u dei u bnai ba bun jinglut. Ki skul baroh ki la plie lut. Te ki khynnah skul ki la ka jong jingdonkam mo, ki kot ki sla, ki uniform. Te ngi shu sngew ba ka dei ka kut bnai ka lah ban pynduna briew. Ka concern lane ka jingsngewkhia jong ngi ka long ba ïoh u briew duna ïoh ka thut kane ka festival ka. Khamtam lei haba ngi khot ïa ki briew ban die ïa ki jingbam jong ki, ban die ïa ki tiar jong ki. Kan long kaei kaei kaba sngewtynnat lada u briew u bun bad ïa ka jingïadie thied ka long kaba sngewtynnat mo, ïaid beit ïaid lynti. Te ngi sngewsynei ba ine i kut bnai lehse i dei i ba lah ban ktah ïa ka jingïaid beit jong ka festival. Te halor kine ki lai tylli ki daw, nga sngewshong dei, nga sngewshong nia ban kynriah ïa kane ka tarik jong kane ka festival sha kane ka tarik kaba thymmai. Katkum ka jingsngewthuh jong nga lei, na ka liang jong kine kiba pyntrei ïa kane ka kam, da ka jingpynkynriah ki pynpaw ïa ka jingsngewkmen ba ki ïoh ban kham pynkhreh janai shuh shuh. Te la ïakren hi bad ki, bad Jason napoh Roxy ruh. Tang kawei ka liang ka la ïarap shibun namar ba ka kam hi kaba heh mut, ka kam ka por kaba kham bun ruh ban pynjanai ïa ki jingpynkhreh hangtei. Khnang ba kane ka festival kan long ba i shong nia, i shong kut. Kata kan long ka jingïathuh ïawoh hangne, im don beit mo i daw hangne hangtai kan. Hynrei haba khatduh hi kane ka dei, ym dei ba shu rai tang marwei, ka dei ka rai jong kane ka coordination committee kaba ngi peit hi kaba bha duh haba ngi ïathuh ïawoh ha baroh ki liang. Ka dei ban rah sa ka 7, 8, 9 tarik. Kaban, kata ki dei ki sngi kiba ngi i biang bha na ka bynta kane ka jingshongshit jong kata ka Monolith Festival 2024.